kading kala bamdu ya kawei ka ingmane ba jong kawei ka parish po Brazil ka Lady of Lourdes da Cunha Rio Grande do Sul po Brazil kala ingno menin ka step ka arp santarik ubnai me arhajar arpundri but kani ka ingmane ba parish ka bala te nadu usnem kat khnais pa khat saw kala Ingkhong khai dagijing bamdu jong kate gading Msyam la don pat kino ki paman saw hak te kijing plu bat kijing bamdu jong kate gading ya kate ka ying mane ba hynrei kala bamdu khat ye kijing bu jingsat ha kate ka ying mane bat ka phla kalong ba ya kadur jisu bat kaduan msyam la don jing kta ai ban bawat bania lalap ba kate kijing plu jong kate gading kate namar kijing thut jong boarding electric te namar kata ki parabangej jong ketika parish namar gejing klan juga jinge jongki walla da ketika ding kala bamdu ya ka jingbu jingsan jong ketika ying mane hynrei ka dur jong yisu ka dur jong blei beim kadang don bat kadang sa umsyam la don jing thut ai ha kani ka dur jong yisu kumbangilo iyo ha kani ka video bat kumjuru kaduan ba ni ki longdo jong ka balang katolik ki nyamas nagabanta upai ba bat para bangi